Nakaliang ka Aida Homestay ni sengawan ai ku play ya baro kino kerjaan ke jomi hado kan kelepat ke bahidan menta te kuma pi ni ladap sedang ya kan ya kan kam ha kini kisnam baladam pat menta pade ngi don sai kan ni kuwe ka jirap nakaliang ka sarkar ni la yo shushu sa kan ni kali na kasi ame debet ka jingdon kan ni kali kan yarap ya ki bawansa shane ban kila ban let ban changkai sha kini ki jaka ki badan hakani ka than ke jongi krang man khamso lingba kani ka kaliru kan pensuk yangi bat yaki guest ru ban lit shaw na ka chaka ba kidan bat paronya lampat iki sha homestay bat nakta shushu bangin let yalam kai ki sha ki chaka chungo kai kum shamau khlor mar kham nong khnum kalang rong shat khudoi wa ri nong bat sharut ki than so raru hari nangta nginwan yalam biang iki sha ki jaka sa ke jongki balaradon kino ki pakwa panbuk ya kan kini ka kaliru u namba uladan lupa ka kali bat ka dor ka long ka dor ka babet tipla ru ban page ru ya ki post ki jongi ha Instagram bat ha ki Facebook page ki jong ka homestay tung ye trelang khnang bakani ka kam juma kai perthai kanang kiyo kat badang mi ki kisni ki pot ha kini ki than ki jongi kum chu ha ka state hi bro ko wai bleshu